Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Khyndai ngut ki shipai ka Pakistan ki la kyllon ïap bad 29 ngut ki briew ki la mynsaw ha ka jingpynbthei bom u riewkheiñduh. Na pdeng ki 29 ngut kiba mynsaw, 10 ngut ki dei ki shipai bad 19 ngut pat ki dei ki riew paidbah. Kane ka jingbthei bom ka dei ha North Waziristan District jong ka Khyber Pakhtunkhwa Province. U riewkheiñduh uba pynbthei bom u dei u dkhot Bomber Wing jong ka kynhun u Hafiz Gul Bahadur, ka dei ka kynhun kaba pait na ka Pakistan Taliban. Ka Pakistan ka la kynnoh ba ka jingjyllei ki kam pyntriem ki lehnoh ha khappud bad ka Afghanistan ka kynrei bha hadien ba ka Taliban ka la ïoh ban kurup ïa ka bor synshar ha u snem 2021, hynrei ka Taliban ka la kyntait ïa kata. Ka Khyber Pakhtunkhwa bad ka Baluchistan Province ki dei ki artylli ki jylla ba jur bha ka kam pyntriem ki lehnoh ha Pakistan bad naduh ba sdang une u snem haduh mynta ki la don 290 ngut ki briew kiba la ïap na ka kam pyntriem ki lehnoh. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.